sim jir wai star mas put novar lai spa sakulai lai spa sakulai Hakakatanguk pa badukon badaman sem bakoit. Amen. Kajung e jong try jung yu Jesus Christ bad kajung e jong oblay lembat kajung selok jong amen sem bakoit. Kindan rengkat bad pi baro. rengkat bad pi ru. Ipen pau kajung snungu kajung yorok kajung oblay. Na kabenta kajung e kajung kerku kabal tese hangi iwe pe iwe. Kam tame ulari la samaringi menemen met badula ingi kene kesngi kebatmai tekum ta kene ka klemat ko hanmen ko para habang yang khmat kaduan kedepat ke jumblai iwan banterwa ya kene ke jumaya ke bakrau iwan banterwa ya ke jingduai ke jungi iwan banterwa ya lade ha kejat kadipna jungu kres baun priang ya kene ke jingdua jungi ha kene ke step token ngin penbab no terai na gebenta kilat kitam kiduna gejungi ngin pai so try ngin penbab no try na gebenta kine barakhat da gaba ngi simbenta ha kane gejung duai nga phla haule badan bor barok pada pi ko hanmen ko para ban la ko shimule da gejung prakha da gejin da gikam da gejung leklet da gijung le palat junga da gijung le palat junga da gijung le palat bakrawe junga damar kata nakapa kamaria bukoy kabai sa kate sati ya gangal berkirukoy pada pi ko hanmen ko para mandubai nan panta junga how try play jungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jung em bom jukut amen. Try to listen, go try to listen, go try to listen, go try to listen, go Cristo listen, go Cristo listen. Ngiduai na kabenta kaman sembal kladno jongi ba Agustin Lurshire Mbai ngiduai boblay trakanrat un mapno agi pop kisang kilat kitam gidona agajungu badan ai ka jingjatai bom jukut ha ka hima beneng berkumjur nginang ya duai na kabenta ka jingtmu bobha jong ka ka sem ka jong iro ngiduai ru na kabenta I Merry Friday salong piau barke kasngi kha agajung kana kasngi ngiduai boblay trakanrat
unai I kajing koi kajing kia bama iru inang yo susu kita kajing kajing kurku kajing blay ha kajing bamarway berkum juru po kai kasem kerpangai ngiduai nak banta kari India jungi barak haj kerpangai nak banta jungi kipai jongkane kari kinong susnong bagin la ban mi kamtamai apo kejela bagin ma ban mi la shai daga jing nang jing start ban jid ya kinong yalam jong kari jungi koblai badan bor baro ba im junom ai bangin kham kloi ban pdiang ya ka jing e isnei jongme ha kine kisngi ha ki ba da ka jing ai jongme ngila tip kham jana ya ka khnang ba kitu ya ki ba mela penlai na ka jing dom jong ka jing bakla kinla ban sno kham scam ha ka jing hikai jong ka jing shisha jongme daw trai jing yu Jesus Christ kon jongme ube imbat basan cha rengkat bat me ha ga jing long ko we jong men sim ba khoi ublay junam la junam amen Kajing pule ne ki kam jong ki apostol. Ha kito kisngi u angel jong utrai u laong ha u Philip. To yeng batulet chapang shathe shakalanti ka bahir na Jerusalem shagaza. Kane kade kalanti hari kenja. Kumta ula yeng bat ulalet. Te hakami uwe unong Ethiopia u yunok u menteri jong ka kandasi kasiem kinong Ethiopia. Uong ubapet uba kami ya kaspa jongka baro ulawan sa Jerusalem ban mani bat ula danglet pai bat kat ba udang syong haka kali kulai pule ya ka kitab unong ya thulupa Isaiah te umensiem ula ong ha u Philip kilet bat yat najan katai ka kali kulai u Philip ula mare bak bat ula yosngo ba uta upule ya ki kitab unong ya thulupa Isaiah kumta ula kali ya u hato pisngo tho ya kabab pule uta ula juba kumno ngala ban sngo tho lada umdon mapensyaya nga bat ula khot ya u Philip ban kiu bat ban syong bat u kadukot jong ka jing tho kaba ula pule kalong kane kum kalang brot ya kaba layalam syaka jaka syodo lane kum ilang brot kum ikon lang brot ibalas ngapjar hakmat unong kap snyu jong I kumta mauru uncem ang ya la kasintur ha ka jing penjak buram ya u la pendu no ya ka hok jong u ubala ban batai shapang ki khon ki ksio jong u namar ka jing im jong u la dekat no na perthei uta uyunok uloong ha u Philip hayathu ya nga shapang jong no unong ya thulupa ukran ya kani Shapang ya ladi hi ne shapang ya uwe pat. U Philip ulas dang ban keren da kabas dang na kane hi kadukot ka jing tho. Ulaya thu ha u ya ka khubor babha jong u Jisu. Te kat ba ki nang let ha kalenti kila poi ha kawe ka jaka ka badan khendiat. Bat uta uyunok ulaong. Kane ka hang ni ke ei ka badang wit bangan yok baptisma. Te ulah hukum ban pensangai ya ka kali kulai bat maki arngut u Philip bat uta uyunok kila hiar syakata ka bat ulah penbaptis ya u enda kila mi no na ka umun siam jong utrai ulah syim no ya u Philip bat uta uyunok syim yo isu ya u henrei ulah let la kalenti da ka jingkemen henrei u Philip ulah lap ha azotus bat kat ba udang yat ulah ya lap ya ka gospel habaro kishinong nado hado ba unda poi ha kaisar ya kaktian jong utrai Sandri punriu nomor Nyuspa Sangkuwe Indo
Duai, kita kuat prak nudai, kandri kat nyau, bat arto. Utrai dan rengkat bat pi. Kajing pule na gospel bakut kat kumu Yohanes. Kau rom hame utrai. Hakatua kapor u Jisu long hagi pait ba. Omdon bala banwan sanga lemdau kpa u ba lapa yanga u kring yu. Banga ngan sapan mi pa yu ha kasngi kado. Lato haki nong ya tulupa baya ki baro an hikai double. Kadu bala yosngel bat ubala yo jinghikai na kpa unwan sanga. Omde namar uno no lo yo iyo kpa light no uta ubalong na ublay. Mau wala yo iya kpa. Shisha ong hapi uta bange udan kajing embam chikut. Ngalong kpu kajing em. Kikpa temen jengpi kilabam yomana hari kenja bad kilayap. Uneu long ukpu bawan hiar na bneng. Bau breu undub yo bam yo bad un om yap. Ngalong ukpu bayim. Bau lawan hiar na bneng. Lada uno bam yo ne ukpu un im jinom. Badu ukpu ubangan ai naga benta kajing em jong kepertai ulong kado jenga. Ka gospel utrai. Kapang kabalang kaai hanga badapi ban pusan sachisin ha kana ka step ha kana ka sngi kadai ka juhi chpang kabau Jisu
Ukraine ya ke jing shisha ngalong ukpu jong ke jing em jar babam bad bange hanga unyo ya ke jing em bom jukut bad ublai kupa ubla jit yang abadepi ban nge hu bad ban yo bam ya utau kupu bai jing em bom jukut kene ke juga them lene ke pang ke bangi pusan menen bad menta ke sengiru kabalang kanang yai khot yang ayepi ko hanmen ko para ban yai pusan bad ban im da ke jing shisha ya ke bau jisu la kren namar ba kene ke de jing shisha ke ba ublai kupa la ai na ke benta ke jing im bom jukut yang abadepi ki banget bad ke pediang hau Don kawe ke jing kren basu tenat jong ka Mother Teresa jong ka Calcutta ka ongkum ni u Jisu wan sha ka prathai u I ya ka prathai hadu kata bat u pha yala ka jong ka jing em u IT yala ka jong ka jing em da ka basha kan tai da ka basha ka jing sha sutom da ka bayap halor ga ding pna kanai kedai ke jing it ke bau Jisu kwa ban pen pau yang abadepi ka jing it juku kam kut tangkat ne kaong ukwa ban don rengkat bat nga bat pi sujunam ukwa ban pen klan ya ka jing im men sim junga bat jung pi ukwa ban pen klan susu ya ka jing ngai ka junga ka jung pi unang kwa susu ban ai ya kata ka bam gadi ka bangi don kam ha ka jing im kamet ka jungi den mat ka daw u IT yala de na ka banta junga ba jung pi ha ka Eucharist bakhoi ka Eucharist bakhoi om dei tamangi ki ba khlan om dei tamangi ki ba khlan ka jingai ki ba dan ha pedeng ka jingkoi ka jingkhia hanrai baro ila ban pedang ka om na du ubaret umom pandang ban bam jingbam lada ni ayu la ban bam Eucharist wadu breu bopang hatmir ka jingyap ubamla su ban bam jingbam hanrai habau pediang ya ka Eucharist ula ban bam wadu nongpop lada udon ka men simban kala ka bamut upai so blai ulai pediang ni un sayo ka bor ban im ka jing im ka babha kane ka dei ka jing shisha ka ba ka Mother Teresa jong ka Kolkata ka kren sepang jong ka thim ka bangi pusan menta ka Eucharist ngalong kupu ubawan ai ya kata ka jing embam cukut ya pi ki ba pediang ya pi ki bangai den mata kenal ko han men ko para hakapor jong Jisu ngiyo I kanu bon ki breu habagi yosngeu ya kana ga jing kren jong Jisu ngalong pu jong jing em uneu kupu la ban ai pi ka jing embam cukut bon ki kentai ya kana ga jing hi kai ga jung Kito ki bawan sengap ya kejengi kai ke jengu. Kat kito haswa ke jengi kai ke jengu ki pediang ki sengap ki sutenar ke jengi kai ke jengu. Henry ha ka kelemat ke bau kren ya kene ke jeng sisa ngalong kupu bawan hiar na beneng. Ha ba ki yos ngewe kene ke jengi kai bon ki sedang ban knyom yo Jisu. Komno ken uneu breu ula ban ai la ke jong ke jengem. Komno ken uneu breu ula ban ai la ke jong kamen. Bon ki ya knyom. Balai namar bakitip uei ku pahajung Jisu Joseph pada ku pahajung Jisu Kamaria kada kemi jung Jisu bat kitip lot ya ka origin ke jungu uwan na yumi na ure na kishnong ayu kitip lot dain mata kadaw kim sem laban pediang ya kada ka jingi kai ka ba Jisu uhikai hanrei ngongi pi ko hanmen ko para kamdei ka jingi kai hanrei ka dei ka Jisu kim sem laban pediang ya kada ka jingi sisa ka ba Jisu kren lene ai hanga badepi war hadu ba kisenran ke jungu lene kitu ki babodio kisdang ban le paino la ka jong galanti haba ki yosngeu ya kini kiktin ki ba Jisu kren chapang ke jinsisha u Jisu u kli haki apostol ke jungu piro pikwale no niyo I Petrus u anak madong ba shanot rangen le shanot kanyen le namar me medan kiktin bom jukut medan kiktin kibalaban ai jing im yangi mangi iwe pa iwe man kasngi ngiyos ngeu ya kane ke jing shisha ka ba Jisu kren ban ngiyor ban pediang ya kane ke jing shisha ya kamet bat kasnam jong Jisu hatong ilong kum kito ki briu ki badan kata ka jing atatin
hatong ilong kita kibreu ki bedang kentaj ya kana ke jung shisha ni haban keli la de ko hanmen ko para manga ma pi man kasngi utrai ni wan ban pediang ya kamet bat kasnam jung jisu yole si ni dang long kum kito kibreu hakapol jung jisu ni knyum yo jisu ho yole se ngamong ba pi knyum ya ke eucharis hanre yole se ka jingwan junga shat ka junga ka jung pisha kamas ka bakut yole se gelong dak ka bak knyum yole se habang iwan dak eucharis haka mas bakut yole se niwan ban sung le tangdap yole se habang yesim benta kamas ka bakut ngim da pen le jingmut ba kine gide kidak kishin ki bamanga mapi ni knyum ya ujisu haba ukran sapang ga jing sisha yole se habang ile komni kalong kita ka jinga tatin ka junga ka jungpi ya kane ka jing sisha ba ujisu ulaban ayangi ya kata ka jing em bom jukut gohan men ko para kumbong u Petrus how jisu shano try ngen le shano ken ngen le tang mame bala banai nga ka jing em bom jukut tang mame bala banai nga ka jing klan hakaleng ka met bat ka sim tang mame bala ban ya lam nga sha ka jing em ka babha to ken ko han men ko para manda ka step habang ipediang ya ka met bat ka snam jung jisu ngi don kane ka jing next kam kane ka jing shania ya kine kinten gi ba jisu lo ong haba pi bam ya ka do junga haba pi di ya ka snam ga junga pinyo ya ka jing em bom jukut namar ublay pa bala thau yang abade pi ubal ayingi kana ka jing em ubal ayingi kana ka jing long do ka jing long snam ulai chit yang ni balong kita ki khon ki jungu habang ilong ki khon ki jungu ni yo banta ban bam ban sep ya une kupu ubasisha ubala ban ai ka jing em bom jukut to ka nya kana ka sngi nginiang nang ya duwai nginang kerpa dio trai bon ai borengi un kristian ngi habang ibam habang di ya kamet bat kesnam ga jungu ini yo shisha ya kabor jong ga jing klan hagi jing mur ga jing perkat hagi ktin hagi gam bat hagi jing emba bha jongi and yo Jesus Christ tungin yang impala ga jong ga jing ngange hau lei pa ben bor bor hau ka ben ka Jesus Christ ko la ma re tu utrai ni ya ba ko no se mo ko ya ba kan na ba ti ya ba sha le no ko Jesus Christ asan na yu ya ba ta tu ya shi ya asni ba ya ula ke sa ben shong shong le pa ben bor bor nang tawan panisya ni ibu mayam nang ay kaman simukod ha kabalan kalekukod ha kajing salokirukod ha kajing mabitipo ha kajing ipagkado at ha kajing bumsukod. Amen. Laispa prakwa. Laispa prakwa. Shin Gotra
pediang bunak madu belai kupa badan bor baro to try pediang sebenarnya di Shopee na bentar kecil protecting tu kacing mentai ini berperang aku cuma ko belai meu ba leng ba kacing ai keliang ba phala jong kane kacing knya me penlong yang i kinong yo benta ha kawai hi kaburam belai bakrau tam jong me to ai ni kerpat kumba ngilatip ya kacing sisa jong me kumtaro ai bangin yo ya ka da kerukom im kebahok dau kres uterai jongi amen uterai dan rengkat bat pi to kentiu ya lagi danut to kenai utrai blai jongi da shisha kalong basong hok bat kabadai kadai ti jingi bat kajing pen em yangi ha kipor baro banyaro yame ko kanrat Henry kamtam ha kane kapor banyaro pandan buram susu yame naba ya kres kunlang berat paskha jungi lakinya jupep banterwa yaladi na kabanta jungi bat uyada yangi da kaba yai yasai na kabanta jungi hakmat jungi ulong ujingknya ubam yapshu ukulang berat ubalasha penyap shusin uba im junam namar kata haba ladap miar daga jikmen paskha kaperthai baro gawai karisa daga jingero yame kibor beneng ru bat ki kenhon nangel ki ruai lang ya ga jingruai jong ka borom jungme bat ki ya perbena klem sange bakut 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 utra musim dan baru Dasha melong bukhoi kotrai kathame jong gajing khoi baro namar kata ni kerpan yame topan khoi pan kentang ya kine gajing trua jungi da kabapha yaman sim jungme kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukres hakapor baladino yu badala kamon snobha ula priang ya gajing shashutom ula shimyukpu badagabaingu yame ula kediayu badalai la gisenran uong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya keba NIT na kebenta jongpi Haga jukerkam anda lalaya bam ula shim yakukuri badak baingu biang yeme ulai halagi senran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai batbom jukut ya keba enpenme na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta kejing mape kipop tole yakane ban kan mau yanga Kajimaya jong kajingai Ya
ya ka jing ya ba ka jing mi pa chung ngi trwa ha me ko try uk po jong ka jing em bad ya ko khori jong ka jing pen em ngi dai ngu adam namar melanyeu yang ngi ba bet ban yang ak ma jung me bad ban sakri ya me dag bas ngau red ngi karpat ya me bangi ki ba yo ban ta akamat bat kasnamo kres ilong ki ba la panitali ka way daw man sem ba khoj to kan mau ko try ka balang jung me ka bala priang ha setelah ka pertei ba to panjanaya ka ha ka jing it rengkat ba Francis ukpa ba ko jungi wal bat maroin bishop jungi ka kan hon ki bishop bat ba ro ki ling do to kan mau ya shukri jume Augustin Nur Shai Rambai ya be mela khot shalade na kan ka pertei tai ba mai ba yalong ka way ba kon jume ha ka jung yap kum ka jung u in long ka way ru ba du ha ka jung mi pa jung u to kan mau lam ru ya ki hanman ki para sun rang bat kan the ki bal ya thia da ka bakrman ha ka jing me pat bad ya ba ro ki bal klat no ha ka jing isne jong me to padiang ya ki sha ka jing sha ka khmat jong me to isne yang i ba ro ngi kerpat ya me bareng kat bat ka maria the soti ba khoj ka kmi jong blai uje sa ba khoj ukurem jong ka ki apostol ba khoj bad ba ro ki khoj ki blapen sng ba ha ya me pateng la pateng ngilong ki ba bet ban yo ban talem ha ka jing em bom jukut bat pengenira bat pandan borom yemi daw konjung me uji sukres dau lembatu bat hau kalong hame blai ku pa badan bor ha gijing long ka wei jong men sim ba khoi baro ka borom bat gijing ro junom la junom amen kum lah kum yang i daw no pan em bat kum lah hikai ni daktin blai ngi no ban ang ko pa jungi pa leng kalong ko koi ka teng chung me kalwan ka hima chung me kalong ka mo chung me ha ka deu pa leng ai ni ma ta ki chung ram chung ka ba ha ka si ba ta ma ye ki ka rai tang chung kum ba ye ru ha ki ba stil ni wa ja la ni sha ka chi pan shoi han rai ka pa ni na ka pas ni do pan la jing ngi kerpat ko try na ga jing snu ba ro ha ga jing sbon jing me to a jing suk jing sanya ki sngi jing khnang ba da ga jing rap ga jing snai ju me ngin la bar bor na ka pop bangin yo jing ya da na ga jing jan jar ba ro kat ba ngi dengap kemilen ti ya ga jing kermen ba khoj bat ga jing wan pat jong nong panem jing u Jesus Christ Kotra Jesus Christ, me belong aki apostol jung me ka jing suk ngai phi ka jing suk junga ngai phi. Wat pe ki pop jing han roi ka jing jong ka balang jung me pada ka jing spon jung me ta ya ka jing suk bad ka jing ta le ka wei kat kum ka mon jung me ma me we mat basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai kan barabor rain ka bad phi tung ini terwa ya ka da ka jing suk i wei hai wei pat jing suk bad phi Hakmi bukin no ki pop jong ka prathei suk ya ki to bala khot sha ka jing khawai jong ukon lamron ko kan ran no shong rom rom kan ri china re shong kan ti kan sim la kan sakhia hi kaman berkesna mo Chris kan ri berkin lami sha ka jing jam pom jukun amen
namu Kris. Kami atas nama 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 Kris. Kami atas nama
ngani aduai. Tos ngau senai bandon lembat ki pancung me ni kerpat ko try. Bato ya lam ya gitu ya ki ba mela pendap da gijing maya bakin jabneng. Bakin jam na gijing embarem sha kebatmai. Dau Chris utrai jungi. Amen. Utrai dan ringkat bat pi. Mulai badan barbro un kurkuya pi pa badokun bado mensem bakut. Amen. Tolong suk beri markaliang. Haleluya. Haleluya. Nomor kendai pulai. En je royal try Jesus Christus. Amen.